khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum u nongmihkhmat paidbah bad shimet ki jingsngew kiba don hapoh jong nga, nga kwah ban pynsngew ha kane ka por bad kyrpang ha kaba ïadei bad ki kyndon, ki SOPs kiba ka sorkar ka la pynmih dang shen ha kaba ïadei bad ka Christmas. Haba nga kren ïa kane ka bynta, ngam lah khlem da pynpaw ba ka jylla Meghalaya hi ka dei ka jylla kaba kiba bun paid tam ki dei ki Khristan. Haba nga ong kumta ngam mut ban kynthoh ïa kiwei ki jait jingngeit. Hynrei nga ong ïa phi ha kane ka por ba nga pyrshah jur ïa kawei na ki kyndon kiba ka sorkar ka la pynmih. Kawei ka kyndon kaba pynlong ïa nga ba ngan sngewkhia, nga pang ka mynsiem bad nga pait ka dohnud, kata ka dei ïa ka Christmas Carol. Baroh ki snem ki rta ngi ïoh ban leh ïa ka Christmas Carol. Hooid, kane ka dei ka snem kaba pher, haba kane ka khlam jingpang ka wan lynshop ïa ka jylla bad ka ri hi baroh kawei. Hynrei nga sngewsih haba da la ki jong ki khmat nga ïohi kaei pat kaba jia ha ka jylla ka jong. Bad kata ka long kumne. Baroh nga ngeit phi mynjur bad nga. Leit mynta ha Police Bazar, leit mynta ha Motphran bad ha kiwei pat ki jaka ïew jong kane ka ri kaba ïeit ka jong. Haei ka don kata ka protocols, ki kyndon kiba ki paidbah ki bud? Ka jingïathngan, ka jingïalymbup ki briew ha Police Bazar, ha Motphran bad ha kiwei kiwei ki jaka ïew, ka jingïaïaid ha ki surok, i kumba ka la long normal, i kumba ym don ei issue. Ka jingkylli mynta ka long, balei ka sorkar shuwa ba kan rai ban pynsangeh ïa ka Christmas Carol, balei kam peit sha Police Bazar, balei kam peit ha Motphran, balei kam peit ha ki jaka ïew? Kane ka jingleh jong ka sorkar ka pynkthang ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi, kaba da lade hi da ki shkor nga ïohsngew ïa ka jingud bad ka jingkwah dik dik ka jong ki paidbah ban ïaid carol, ban rakhe ïa kane ka Christmas kaba long ka sngi kaba donkam bad kaba khraw tam jong ki paid Khristan. Ka long kaei kaei kaba sngewsih, ka long kaei kaei kaba kthang. Hooid, nga ruh nga kubur ba kane ka jingpang ka dei ka jingpang kaba shyrkhei. Hynrei lada ha Police Bazar, ha ïew, ha ki jaka ïew bad ha kiwei kiwei ki jaka, ym don shuh kata ka jingïaburom, ym don shuh kata ka jingbud beit bud ryntih ïa ki protocols, balei yn pynsangeh ïa ka Christmas Carol? Da kaba burom ngi kynmaw ha ka por puja. Haba nga ong kumta ngam mut ban kynthoh. Ha ka por puja ka sorkar ka ai ryngkat ki condition ïa ka rukom jingngeit jong ki Hindu ba ki hap ban leit kit ïa ki blei ki jong ki. Hynrei ha ka Christmas ym don kano kano ka kyndon, ka condition kaba ong khie ïaid carol, leh ïa ka Christmas Carol ka jong phi, bud ïa kine ki kyndon, ym don. Da dei tang kumta ruh kan kham jem khyndiat, hynrei mynta la khang syndon sbak. Te na ka liang ka jong nga da ka mynsiem ka jingsngewkhia nga don kane ban ong, lada ha kiwei kiwei ki jaka ka don ka jinglymbup briew, why not for Christmas? Nga la ju kren ïa kane bad ngan kren biang ba ki paid Khristan kin kham kohnguh ban ha ki jaka ïew. Ka jingleh niam jong ki Khristan, ki Khristan kiba ïaleh niam kin kham kohnguh ban ha ki jaka ïew. Te namar kata da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ïa kane, nga buh ka jingkyrpad ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi, u Conrad Sangma. Kumjuh ruh Deputy Chief Minister jong ngi, Bah Prestone Tynsong, iba dei ban peit ban khmih ïa kane ka kam. Nga kyrpad ïa ki, nga kyrpad ïa ka kynhun ka cabinet ba kin pyrkhat biang. Ka por ka dang don, la shem taïew kiba bun ki jait balang kin leh ïa ka Christmas Carol. Pyrkhat bha sa shisien. Ai lad ïa ki paid Khristan ba kin leh ïa kane ka Christmas Carol da kaba burom. Nga kbuh ïa kane ka jingkyrpad. Bad nga don ruh ka jingngeit ba ka jingailad jong ka sorkar ïa kane ka Christmas Carol, nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi, na ka bynta ka jylla baroh kawei. Kumta na ka liang jong nga, nga kyrpad sa shisien pat ba ka sorkar kaba la ïalam da u Conrad Sangma kum u Chief Minister kan thaw ki lad ki lynti kloi katba lah. Nga shim ïa kane ka kabu lyngba ki lad pathai khubor ba phin sngewbha ban leh kloi katba lah na ka bynta kane ka Christmas Carol. Khublei shibun.